megalayapost.news. Katayaw kemen bastayaw lenter ya kabala penlong da kabalang Presbyterian Maukangi na kamtaban penkemen bat pensubhay ki hybrid kantay bat shenrang hapo ati kisnong kelasdang mentagasngi ya kabala lejban pli da kinong yalam bat kot ke KSU nong po circle ya katayaw kemen jong ki hybrid kati kabalang la lejban pli da usam la Richard Lapang Assistant Secretary ke KSU nong po circle harangkat ke jingdon uba meda shisha lempu rang ba shnong kita menbasan kinong syarai kabalang Maukangi ki kot ke KSU lembat kiwei hakatayaw kemen bastayaw lenter hakatayaw kabalang ki hybrid hakatayaw kabalang kin sayo banisyo menta hakibabon ki jajing lekay nrei kabasdang menta kasngi kadailing ba kajing lekay football habay day berkati-kati oleh kemen jong ki habrin ya kabala penlong da ka Junior Society Maukangi samla Richard Lapang balik benlong kum kongsan ulai ka jingero ya ka Junior Society Maukangi kabalsyum kiawan penlong ya kabakum kati-kati oleh kemen kabakerpang na kabenta ki habrin ya kabale seleng ba kabakum kati-kati oleh kemen kaban penlong ya ki habrin bakinla bansai kisap ki pong ki ba kidon na pedeng jong pi ki hab ki berit pidon at ligi pungsian ki papi ai ya lagi kimi ki pa jong pi angai satnam khandiat sngi pim sayo ya ki jing trestom jong pi ha ki jing dei ba ki jing pule jong pi ya ki school ki ba phero angai skam ba kata jing trestom jong pi ka papi ai yo so ubothiang kata ka di ka we ka pensingat na ka benta benteng kemen ya imei pa jong pi bat kabar ka pensingat ka bapila pen ai ya ki kimi ki kapa kade kene ka bapidon haransan jong ka jingle kemen bat ka kenjaman sem on ka jingle kemen bat kana pertain lada mapi ki hap ki brit ikon samla pidon haransan jong ka yin ka jong troy kata ka long ka jing kemen na ka liang jong ki nongelam jong balang khamtam ya imei pa jong pi bat kunju ru ki henmen ki para ki jong pi tekan ne kalong kanduk sa ko bah nangit skam na kan ke jinglam lenti jong pi baki we ki para samla ki we ki para hebar jong pi kin but kanduk sa ka bah ka ka bangadan ben ong do yai im ha kan ne kalenti ka bah kumba o ekles tesu ong leknan ko samla ha ki jinglong samla jong ne kan mau ublay unsa bisyara me tengit bakane ka jingla kemen jong pi hakan ne ka ransan ka bamenta ublay unum yo ban bisyara bat kuwa ban bisyara namar ka jingla kemen jong pi ka long ka bapan sa bahaya ublay do ublay nong kerkhuya pi na ka benta kasap ka phong ka pidon ru angit ba hakini ki sngi ki bangingi don menta ki bangi im ka football ka de ka wei ka benta bapa kersian na ka benta ka jing im do ka jongi ha kita kibanang bandri khop ya kasap katalen kaba ublay ula ai halala ka jong kasap ublay ai dengan skam na pedeng jong phiki hat kibrit nang ne pinmi inong yele kai ki bertebit on tang hang ne haka society lane haka kolop Maukangi ni kwa ba pinmi nang ne sawe pat ki benta jong kari boy be it ka jongi kikmi kikpa kabala sat na ka kitab proverb kalnong ka benengkong kadkot ka bapra ngai ba katahi kadika phang ka bangi pelong lengba jong kan ka sngi ka ba phi plabu kum ka Junior Society ki khun ki bastan ki ei kita ki khun ki bastan ki khun ki bastat ki long ki bakumno kine ki hap ki berit ki bayang lan hang ni baro ki dei ki bastan pidon la ka jong ka jingstan don ki badan ka jingstan ban pulekot don ki badan ka jingstan ban lakai football don ki badan ka jingstan ban nang ban kran ban nang ban itu khana ba ki bun bal kiliang pi don la ka jong ka jingstan tang bangan ong ka wei what start ban tu what start ban talk what start ban syukur kata ka dei ka ka bakan ka team ka jong pi ka ba ka sinat ka kwa ban yalam lane ban punshai lengba jong kane ka jing rakhe jong pi ya kane ka tayo bar sitayo ka tayo ka karpang ka jong pi kum ki hap ki baren ki khun ki bastan kila bandai kita ki khun ki batip breu ki khun khamtam ki bating borom ya ublay kilong ki khun ki ba ko ngu ye mei pa ki khun ki ba ko ngu ki ba halor bat khamtam ki badai kita ki khun ki bating borom ya ublay kita ki khun ki bastan ba ki bala ru banon ra ka pan snyat
na ka benta jong ki kmi ki pa ka ktin ka jong blai ka ong pi long ka jing sha jong ka perthai pi long ka mulu jong ka perthai lap ma pi ki hap ki beret phim long kata ka jing shai phim long kata ka mulu jong ka perthai ka bamut ba ngilong le no ei bandan ne ngilong le no ei ban im kata ka jing im kristan ban im kata ka jing im ka bangi ngi im ka balong persya ne ka balong sungsi ya kaman ka jong blai ka jing kentu ka jonga ka ne ka no phai sngi ka long batu nang ni sakmat apa kani ka team jong ka riboy presbyterian synod kabu banang ni na ka junior society mau kangi kinmi kita ki rangken sai ki thai dajit ki balong da shisha kita ki bala banyalam ya kasnong ka thau ki bala banyalam ya ka society ki bala banyalam ya ka balang ki bala banyalam ya ka pastorate ki bala banyalam ya ka presbytery berkumcuru ki bala banyalam ya ka synod hi berkawai berkamtam na ka benta ka imlang ka salang ha ka snong ka thau berkamtam ha ka jelahi berkawai ka jinggentu ka jonga kalong ka jingkit bok riang ka jonga na kalang jonga kum kongsan ka ngapor batu nang roy ha ki benta ki babun rukom lah ka kran ka khana ha ka akor ka buram bat ki benta ki babun ki ba phi phio jingi kai na kini ki balasan na kini kinong elam ge jong phi batu nang roy ha kita baro batu nang yo ekamat ke besat ke bakon batu nang yo api ya ka jingnang ka jingstan kumbaga team ge jong phi ka ong ki kun ki bastan ki long ka panungsnyat na ka benta ki kmi bat ki kpa katahi ka dei ka ba ka sinat bat katahi ka dei ka ba ka junior society ge jong phi hang ni ka kwa banyalam bat banyarap na ka benta jong phi iwei Megalayapost.news